Usim da kasur ka bajamu ong. Kay gini ka jingpit ka bamelale. Umistri ujubab kusim jonga. Namar bamelong ubakra ngalashna kampan bha shu ya kata ka bame hukum yang abanshna. Usim ujubab da ka jingbitar. May ubobiyit. Kumno melap naman bha ya ka jingbata jonga ka bajanay. Melapan sniu penban nama memshim lale kumbang akwa. Kajing start kadi kajing la bat jing nang ban shna ya kajing im jongi kat kum ka hukum ublay. Haka kitab Exodus kalanong balay puway ka Bible kay ito syapang ubesalil bat u aholyap. Arngot ki misteri ki badon benta ban shna pendep ya barok ki kam ksiar rupa mau tama bat dieng jong ka tabernacle. Ka Bible kay ito syay ba ublay ula pendap yaki daumen sim kenang bentau kumba u la hukum. Lada ki tau dala ka jong ka boj jongki kata kalong ka jing tau ka ba ublay un kentaj wat la tau yaka da ka do'nud ka ba bej. Wat la ka long ka ba itenat kat nukut nuru. Kilong ki ba start om namar ka jing la jongki banshna henry ka jing la banshna kumba la hukum. Solomon hadin balatung sim ya ulawad ya ublay dakba ay ka jing kanya ha Gibeon but ublay la pau ha ha ka jing pos niyo. Ublay ula ong topan ka ingan ay hame but Solomon ong to ay halaw syakri na markata ka do'nuon ban sngaw to ban bishar ya upat ba jong me bangala ban itu ya ka babha bat ka basniyo na ba uay ubala ban bishar kat uniw pajba ubakraw jong me. Solomon upan ba unla ban bishar hok da ka ba ula ban itu ya ka babha na ka basniw. Namar ba uong uay ubala ban bishar bat tip ya ka babha bat ka basniw henry tang ublay. Day tang ublay hiken ubala ban bishar hok. Day tang ublay hiken ubala ban tip ya ka babha na ka basniw. Manu bala ban bishar hok henry day tang ublay. Day namar ka ni ka daw ublay ay ha Solomon ya ka do'no jingstad bat jing syampang. Wat la ka kentin jingstad kam don ha ka jing pan jong u. Ka jingstad ka di ka jingla ka ba ublay ay ha Solomon knang ba unla ban bishar kumba ublay ya upat lang jong u. Ka jingstad ka di ka jingla Solomon ban bishar kumba ublay bishar. Balay ba kaktin ka jong ublay ka ong ba ka jing syepting ya ublay kalong ka jing sedang ya ka jing stad. Namar ka jing stad kalong banang banle iki baro kumba ublay umon. Amdan waypat uba kamtip ya ka jingim haka di ka pertay ban ya u. Namar day ma da ka jing stad ubala tau ya ki baro. Kumno pinang banle kumuta uba pim syepting bat uba pim burom bat uba pim iye. Ka Bible ka ongru ba Jisu ulong jing stad jongi. Balay, namar daytang Jisu ubaladan ka jingla. Ban klem jing duna kumba ublay ula hukum men ba ula yad hakasla jong ka di ka pertay. Ha Jisu ngiyo iya ka jing stad. Ban ko ngu yo ublay hadu ka jing yap kalong ka jing stad. Banom pendem haga jing pensyoy jong soitan kalong kajing stad. Ban ba ya kadingfna kalong kajing stad. Ban len ya lade kalong kajing stad. Ban isi ya kabasniw kalong kajing stad. Ban iit ya ublay daga do'not baro, daga jing baro, pat daga bor baro kalong kajing stad. Ban aingo ya ublay kalong kajing stad. Daytang Jisu hi marway, ubalala kan ban kajing kumba ublay ula hukum. Lada pis ngaw baka jing jong pi ka kenrum kenram. Ka huri hura kalong ka serngiw jong pi. Pidon kam ya ka jing stad ba pintip ka pinle. Amdan uway pat ubala ban shna ya ka tabernacle ka jing jong pi kumba ublay uhukum. Amdan uway pat ubala ban bishar ya kata ka babha bat ka basniw ha ka jingim jongpi. Amdan uway pat ubala ben sngoto ya ka jingya shem jongpi bat ban tau tuma ya ka jingim jongpi ban ya Jisu jingstad jong ublay misteri ka jingim jongpi.